Kakinhun Traikam Kilong Kami Hak Bharatiya Janata Party BJP Meghalaya Unit Lingba Kakong Arena Hynñiewta President ke BJP Mahila Morcha Hak Khlaiñ Triguya Yong Araja Arpunriu Dak Pinpau Jing Ai Kublai Yo Narendra Modi Menteri Rangba Adu Geri India Halor ke Women's Reservation Act Araja Arpulai Kalau ong ba Kadai ke Sienjam ke Khlaiñ bat ai bor short ya Kilong Kami Dak Kynthei Kilong Kami ben mi chakmat hak Synhima Synsima kalau ong ba gadon kam ke jinge trailang ringkat bat kiri rang ba kumju khnang ba ki aka baro kan long nak banta ke jingba lingba ka Women's Reservation Act araja arpulai ka sarkar India kan bha lai phlai percent ki seat ha ki yeng dor bar thau ain ki jilla bat parliament nak banta ki Kynthei ya ka ba umodi dangshan ulapan ke jinge trailang ba ki seng Synhima baro kumba ki la kirshan ya ka te ka ai Kakong Rina kalau ong ba lingba ka Women's Reservation Bill kan ai min sie mi Kilong Kami ben mi shakmat bat kan dei ru ka Sienjam Khlaiñ sha ka Synshar Khadar ka ba khamha Paro ki nong song ka jilla Meghalaya Kilong Kami ki Kynthei ki khon samla ni dab da ka jing smokeman ka ba krau ba ka jingyo kdiang ya kata ka jing ai su bha jong urang ba du ka ri India Shri Narendra Modi ji uba lap perkap janai ban pengam jingmut ya ka jing sa teng nadu ka por ba minshwa lai postnam ban pen ulong ha kani ka Kynthei ka Bynta na Bynta ban ai ka ta ka bha lai percent ya ki Kynthei bakin ya sa na ka Bynta upai ba ha ka imlang ka salang bakin ya mi ban long kita gi nong ya lam khmat ha yeng dor bar thau an Kani kadai ka wei ka kubor sya ka jilla Meghalaya kum ka wei na Kilong Kami ka ba juatrei ha ka imlang salang bat ki pai ba bat ki ba phet ki snong te ngas ngau ba kani ka jing yo lat baro Kilong Kami ya wer nia khot ya ki ba kin yami shakmat ban ya snok tilang bangin ya kentiu ya kani ka jilla rengkat ka jing trei lang bat ki riurang ba jong ka jilla jongi bala dang ya trei lang baro ngot Kilong Kami Kynthei bat kirang ba kanwan ra shisha ya kata ke jilla ka badap ka babiang bat ke jilla ka ba syong shngan namanta ki khun samla namar hoot kani gede ke jilla ka ba kham kerpang na ki wei pat ki jilla ka kata ka jingkhen ke jing nyatang na du hndain thai bagi pene ya ka riti ke dustur ka ba ki ong Jingshim jat na ka Kami kata gede ka wei ka ba kongsan tam hapo ka jilla Meghalaya jongi bad nga ai kata ka message ka ba Khlaiñ ya ka jilla Meghalaya jongi ba long Kami ya mi shakmat bangin long kita ki leader na Bynta ka jilla jongi bangin lej banya side na Bynta ki paj ba bangin lej banya side na Bynta ka imlang ka salang bangin lej banya side na Bynta ki khon samla jongi bangin lej banya side bangin ya rai kini ki sur ki ba Khlaiñ jongi syapo yeng dar bar thau an bangin yo shisha ya kata ka jingjop ka bakrau bangin man rai kata ka syong singan ka syong suk bangin man rai kita ki jingdon kam ka jala jongi ko ong banyadai kita ki riu red pat banyadai kita ki riu lom banyadai ki jaka ki puta banyadai kita ki pot ki sam ki bada ki bangi don kam ban banya kre banya tei banya ther ya kani rangkat urang ba tenga nga ai ken ka kubor sa ka wei ba ni don kata ka jing ai kublai ba kerpang ya ka syat suk men sim ka badai ka wei na ki syat tenrai jong ka jilla Meghalaya jongi bat karyam ka bed kabala itu habaro Khlaiñ geri India kadai ka ba ngihingi ki khasi bat na ka ktien ka bangingi krem kataro kadai ka ba penksan ya ka jat benrio ka jongi le festival na Bynta ki jan tiaro na ai kuble yapi hapo ka region tia baro ka wei ya ka shat sukra ro kadai ka wei ka ba kipin i ya kita ki riulum jan tia ki pajule burom ya kata ka riam ka bet ka shat tan rajum ki ba ka jilla Meghalaya nginya trei kum ka wei ka yeng shipara shiyeng shisem bat urang ba bat ka Long Kami nginya yang ban ya trei na Bynta ka ribat ka jaj ban riu Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi panai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya